Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Kisamla pulih pharmacist na kaniga jala kila dawai ka sarkar jala bakan empat pos ni berwanra ka pharmaceutical plan ha ka jala Hendrik la dawa baka sarkar jala baka dibenthung no ikri khot jong ka Meghalaya Pharmacy Council kabla thau na du usnam ka khandai spa khandai phone riu ba ben pinlong no ik election jong ka council kat kum ka pharmacy act khandai spa sa popra hak jiakran tangbat ka Batesi TV hak kat santri uya yong arajara posan ringkat ka jing senalang jong ki perlok bila pendep ka jing pulih pharmacist usamla MS Jones Imli ulai thu ba kum ka kinhuan lada pinsnguru hak menteri ka sarkar jala ka khmi ikatran ka koi ka khya ka Dr. Amprin Lingdo ban khampin bon ya ka lat thongkam na ka benta ki samla ka bila pendep ka jing pulih pharmacist hak pharmacy badan hak district hospital ki CHC ki PHC ber ki sub center ka komikendon jong ki Indian Public Health Standard nama rabon ne kislam ajing sma jong sarkar kimshim labut satya kikendon jong ki Indian Public Health Standard to hakaniga singi ke bamta ni ki registered pharmacist ki bangla register po ka jalla ka jungi ni wan biang hakaniga lembaga ni kila patai khubor hadin bangi i ka press lengba Shillong Times menen si kata khat sau tarik nai ba sau arajar of sau haibidi bagi jengkran i Dr. i Minister concern jong health department i Madam Amprin yakni ka ba ka headline ka heading ka baki ong pharmaceutical plan to come up in state only after public approval tenakaling ko jong i nilabun ki jing dawa ki ba sakhmat te directly ngikran bai iba kata kajing concentrate kajong phi ya gane ka banta ngimpat kwa bapin concentrate ni ka banta hoj kade kamat jing dawa kajungi tangba ya gane kamat kajing dawa kajungi ngi khamlong concern kajing dawa kajungi kade bai ka Meghalaya Pharmacy Council hawide begini kajing dawa kajungi ngatharai daga borom mi minister concern ba nai bu hagata ka public approval nomor ba kani ki jingdawa ka jungi kila don lupa light no ya kani ka pharmaceutical industries ma kani ka pharmaceutical industries ka bangi bu lang kamat jingdawa ka long ba anda phila penbiang ya kini ki jingdawa ka jungi ki basa khamat kata ka long ha bidi bat ki jing kurdu jam ka jungi khna pingilawat lemba jung lemba ka RTI pingilalap ru nadu usnam arhajar hadu menta khampat don kono ka appointment ka baki ki ai na kaleng jong ka sarkar kidan ki baai ya kata gelengba ka laban temporary appointment tabangem tep kata kalong regularize ne kumno henry kat kumagai lap pada kalong be temporary te kata ka wei bangi dawa na sarkar ba kan wei ban thongno ya ta ki pus ki badangsa lengba ki exam da ka exam be lengba da ka boot lene kan PC ma kata ka wei te kebaar kalau bangi dawa kalong ba nomor ba balingi dawa no ba thungi ni kam nomor ngilap kat kum ka Indian Public Health Standard ka IPH standard kala batai sai ba kidi ban but renti ikindon ke bala don haka IPH standard tenak habai dei ba kanai lamba ka jinglap ka jungi hapo ka state ka jungi kimpat fulfill ane kimpat penbet bu renti kat kum ka IPH standard te kebalai kadi ke Pharmacy Council ba kadi ke bakham kongsan ya kani Meghalaya Pharmacy Council nama nadu usnam 1996 hadu menta claim pat re-election kidang de ki member kidan ki badang don ne kim don shu yo lese dak boborom kidan ki badang im hadu menta ki don ki bla khlat yo lese ketamo te katkum ke Pharmacy Council Pharmacy Act kani ka council Meghalaya Pharmacy Council kadi ban re-elect baik haman ka shisin sansnam but yakini kinukit kamru ki hindrungut kedi kiba ka ai ka sarkar but hindrungut kedi kiba haban yele da election baki babut kindi baik ki registered pharmacist tada kidan lai hadu saungut kedi ki doctor te hakani ka council hi Havidi berkini ke industries ke ba ikran mi kini ke plan ke ong basic approval from the public
kadai ka ba kongsan ya shwa ban keren ya kini ila de ban concentrate shwa kini jing dawa jungi kata kalong ka council fa ba kan kong to phila ban ong ba phim sungu pat kwa ban advertisement ya taru tama concentrate ke council la de concentrate ya kini industry nama ka council kadi ko page ka welfare jong ka pharmacist background hi bro koi havidi bat ka license havidi ki license ki dukan ki wholesale retail ki RP license nadu register hadu kini ki license lamanong ka licensing authority te ni kerpat haju kupur ba ngila bon kijing ICT ki ngila pha mata ka singiru ngila pha lama ka online ye madam amperin ka ICT ba in concentrate chwa ya kini ki issue ki bang ibu sekhmat kini ki lightly sautili ki issue bat haga bedairu bat ki ni ki drug inspector bantung no woodwood nomor ba kharartili ki district tang khandai prahadu khandai ngot ki drug inspector tegane ka bu jangi bahai ki ngisnei ki nomor ba ka kam ka lakhya yole si lembak jing kran jungi press lembak PI haki media fair ba ki dukan ki long illegal kandan ke pressure na mata jongki tebang ang nai ai ke pressure na mata jongki shim yele de ke pressure ba fin pendap klek yakini ki jing dawa ki jongi habi de bat ke sarkar yong ba sarkar lembai minister concern le no mardore ke Meghalaya Pharmacy Council advertise no expose ki ba dang don fulfill kat ke IPS standard but thung su ya ki DI ki drug inspector lane da phimla ban thung kum ki drug inspector at least create job opportunities da ka bathung ki sub drug inspector but kelet chua yakni ka pharmaceutical industries ka tu benta kat ba phem pala ban pendap ya kita ki benta sutana da bidi berkata nomor ba kani kejing kani ka halor kani kejing penmi kani ki contractual force kadi kejing yelek kai jongki bat ki samla wat kam nomor ba ladangi phai tangha ka department ka jongi tangha po pharmacy lembaga pharmacist council ha po pharmacy ma kalong ba kila violate ya ka IPH standard ya ka Indian Public Health Standard nomor kat kum ka Indian Public Health Standard pihak bentung baik ni pos bidi berkata ngidang buram ya ka state government tang balada im simkhia kandon ka surprise naga menta jongki ba tangba kat hadu menta ngim patle e nomor ba ngikwa shwa ban ya kran ba gani ka state ka jala lajong te ladaki kim don kono ka jing pensengap nakling jongki nginsa simpat daki wik senjam to habari ber katuka banta ba ikran mi habari bagani ka plan pharmaceutical plan mo ngi lembaga kitigi bayi tho kalong baik ba ngimpat concentrate ya kata ka jing dawa mo tang ba ngin pan ka approval ni public ke kita ka jingmot kemudian ya laj no na ka Meghalaya Pharmacy Council te ka baar kalong ba iong ru ba insa no inya du yakni company insaron ro company da ka ba kin ya collaborate but kita ki establish pharmaceutical firm from other parts of the country believe he kani kada gizing kali nak sarkar believe he iba state kejongi kidai tangki pharmacist ki babiat lani kim padan ne kita ki pharmacist ki ba la bandar ne kani ki bon ki pharmacist ki doktorat ro khapo gejala kejongi hendai lamba kejing kensting jong kane ka sarkar kejongi ki hab bapli ki hab onwat ki layu jong khaw malai belas ki wepat ki state tengi ong beda ka by direct hai wedi be kita ki benta i sna shwa re-election ya ka bu shwa ka election nam ta jong ka Meghalaya Pharmacy Council dan sa perkhat ya ki benta nomor ka industrial pharmaceutical industries ru ka ka welfare jong ki pharmacist kela bandon ki nom tre ki ba de na ka we ka profession ru hendrai the most priority pada ka de be ki pharmacist tela da ka council kampat biang nai pat pho snewe kita hoat kita ki dan kam balik ngim ong ba kim dan kam hendrai ki dan kam
anda ki bahapo kini ki bekendrum kanram ki badan menta kila bed yad enti tengin sa ya ja kata nama kat kum ke jingdon kam jong kapor ngi iru ba ke jela ke jungi kadang sim dawai wit ni ki state ngi kata kalau ke badan kam tambah tangi kini kinong pet no kami ya kata kat industries pim patla ban pen bet pi pu sneu ya kata kal air ke badan sawai pat kari laban no ke ba ngim klam mudder ki le na kata kan hajing shallow da ban le kata industries in ong bangin syong ya perkhat bagi farmasis ke badan hajela kan nang sukumen ne in saya plan dengan perkhat ya kata benta tama ndai khot ru yang ban plan kata benta ngin ong ba pen bet choi council kata kedika strek ka confidence ke jongi ba lada 4 ban pen biang kita